Dikkanchi D Shira MLA Mahindraganj constituency nakaseng All India Trinamool Congress South West Garo Hills district Leit Jngoh Shnong kiba kynthup ka Lukaichar Kalaichar but kiwei Shnong bamarjan ban paidbah markhmat jingeh jingshitom paidbah kani thain jingshlei but jingtwa ki surok. Kyrpad sorkar jilla but Bor district ban ai kilat jingerap bekerki shaki yingkish sem Shnong kiba kendo jingeh Lynshop Bor Mariang. Dikkanchi kentu paidbah ban yeng teli kawei kaput Bor ban kner kiti shakitu kilong yeng kibdan kami jingerap bekerki hakum kani Bor ban Lynshop ulap ba lapsan jingtwa ki yeng kisem bat jingshlei. Kalau ong kumba san lak tam ki pait nong Shnong kila Shah Bor Mariang kani kaliur hadu mentah.